Katba kisngi kinang yat ublei ulanang penpau bad ulanang yai penken mau ba kisngi kajingwan ukun jong u kalaha jan e. Wat ladang imtip ya usnem ubenai ni ya katarik kisngi bad kisnem jong kajingwan ba arsin ujisu. Benban ublei shem laburi pat ya kidak jong kapor kibala tho haka Bible. Haka kitab ujowel kalenong kabaar kadekot kabalai po kakren syapang kidak bapela hasahit beneng kumling ba kasngi ubenai bat kiklur. Hang ni dang shen ngila bani i ya kidak jing pela hasahit beneng kabalajia hakiri kibadan ha South America bat kumjuru kibalajia ha Mongolia. La bani i yakini kidak ba ublei upen i leng ba ki jing pela ki ba ula penpau hasahit beneng. Kini ki light kimdei setia kita ki Northern Lights, ne kita ki Aurora. Ngingen ba kini kidak kidei ki jing kesutia uterai, ya ki ba dangkwa ban sengam bat syakskor ya ki jing maham. Kidak ba ublei upen i kidei ru hakendo. Kidak hakendo kidei ka jing ya senam, leng ba ki jing ya liat ma. Ki jing kenyu jumai, ki jing ing bat puluhi ki klau. Haswa ba utrai unwan kini kidak ulanang pen i hangi, kumno pat syapang jongi. Hatung insu ngomelen no ya kini kidak, kibangi lai i leng ba ki internet, bat ki kot kubor. To utrai unirap ingi ban long ki bakulai ban syashkor ya kini ki jing maham jong u.